ha dorbar ki heh kur, wa u ïachem, u ïaklam ha ïatoh wa kani ka bynta. Nalor neitan la da e ki i ka chithi na liang ka secretary yong ka executive committee, wa da pyntip wa ka executive committee yong ka JHADC dep rai ki wa u chna aiñ noh ha ïatoh wa kani ka jingkyrpad ki yong i wa u buh ryntih ïa ki kur ki jait na ka bei. Ha juh i por leh ïa ini ki saiñ kur wa ki heh kur na i bynta i wa u chngaiñ ka jingim ki yong i ki tre ri tre muluk ha ini. Halor kani ka chithi ne dang ïoh ïaklam chut chut de rap bniah wa ma CEM, hei em lang u ma Moonlight Pariat u man u executive members. Te da che chut chut i wa nei liang u CEM na khana wa nei liang yong ka EC wa katni de da pynkhreh ki ïa ka draft da thoh. Te itai i pan i yong i khamtam i toh i jait kynjar ka bei. Te halor kani ka draft hadien wa ïaklam de ïa khana ba hai te man mih wa ong wa toh wa nei liang ki EC hadien dep leh ka ïa ka draft toh u e lad ko ïa ki waheh yong ki kur ne ki daloi leh ki em bynta ïa u peit bniah ba hai. Dep nei te wan ïa u rah ki EC ïa u man ko ha ka dorbar ïa u man aiñ. Ma toh la dam ïoh ïa peit lang em hi ki boi leit u wit ïa thut hini hatai. Te kata toh ka jingkyrpad ki yong i. Te nei liang yong i ka dorbar ki waheh kur ne hadien da sñiawthuh i wa kani ka kam da lai ka chakhmat. Te ïoh luti wa ha kani ka wa daw chong dorbar yong ka JHADC wanrah noh ki ka kani ka drafting hadien dep ïa ka klam wi i. Te ïa u man